labun bun snem ngajukwa bahaba an yo ban keren patba ya kani kakam kabajumi hakane ka jat ben riu jongi kabatang hakane ka jat ben riu jongi kabang yo I bang dan kita kijing ya pharya dakaniam namar habang ilai cari dekhar kidan renti kita kiri Hindu tahmat dengi pech kum sya Pakistan kidan renti daki Muslim bat kita kijing dan jangki hakino kino kita kiniam kiba daki dan kita ki Muslim ru kum hang thia Guwahati fendalat hakatu ka yo fancy bazar hang tu bun baha kita ki Muslim henrai om judan kita ki jing yakran benyam ki bangim pat yo I ban ong baki yakhi niam kum hang ne hari jongi bat kata kadai ka ba aku aban percaya bah hang ne ba kan ne kading pendan kam bakala jongi kita ki jat ben rio jongi yakiniam kadai ka ba dan kam bah bangan ai haki episode la laki jong kanang ba phindup so thu balai batang ha kari jongi kimi kijing pharya dakaniam dikata kadai ka bang aku aban ai syua manta hang ni yakawai ba haka jat ben riu jongi kadai ka ba idan bun kijat niam kadai ka ba nilasha yalam bakala daki wei kijat niam kiba nite kita kijat ben riu kiba ngim dan shu yala kataka jing buram yala kita ki ai kiba te kila jong daki lawan kinu kiba wan poikha ki Muslim nginde kiba kaloi bangin long Muslim bat hadu kitu ki khon ki pateng jong katu ka yang Muslim ru kamot ba kim jupam shu terat ya katu ka dos niang tenang tapan kila ban bat niam bat rukom hadu ki pateng ki jong ki nang ta ondalawan pat sakinu kinu ki ba wanak ka liang ka yang ki Hindu pat kamut bakim jubam dok masih katapan kadai ka ba kila hadu kita ki pateng hiru bakim bam tedat ya ta dok masih tenang tapan kabadai kum kini kiniam balang ublai pan nadu bangalang dang khana kabana du baki yakan du yaki kurim kibadai na kan niam balang ublai pan kamut kim jupam kuai kim judi sikrat kamut kadai kata kadai kabai tenat bah kita kiniam kibala bante lakam yalah kita ki bangai bat kin tu ki nong bot ki nong pediang ya hatukan niam ru kita sim khia kita pensiong nong rim bat kita scam ha kata ka nong rim jom kita kiniam te henry ha kini kiniam jongi mentapat ha kini ki sngi ki ba dangshen kita ka ba den riu jongi ki ba dan lut di paro kita niam bat ondang ilalek school ru ngilayak hale lut kijat niam ondalawan hayeng ru layak hale lut kijat niam kadai kata kadau jong kita ki jing yapat yapra haki yang kisam namar ba syaki ki jat penriu kaba sisien baki long Muslim kamot ba sisien baki la bud la kita ki Kristen kila mi be chisendan kim jutan tiada esho bat kayen Tikata kadai kaba ha kajing tip kajonga ha kajing syampang kajonga ha kaba ngayo sngo yakum kita tele si kidan kiba persya ya katapat saai ha kita kiransan kanang bangin yo ban persyai lam ya kiwe do namar ba ha kaneka emlang sa alang jong iru kadai kaba ngisyong kum ni paramajan ngidan dot baro lala kijat niam bat kham tam nakayeng kapag kami ka lait lakaway ka yang mani pa ulait lakaway ki yang mani on dala poisa ki hun pan
kitu ki kun kim tre asyo ban lek ya ka jong paru jong kemeru kil alek jong kilok jong ki kurim ti hang nu kata ka jinya terli ti hatu hem shim bakane ka jing wanra da kiniam haki yang kisam ki jongi kita kijing penyapat ya pra bat hanga hi ngas ngoba kini kiniam hi kite ban long bet tangkum kita ki school ki bang ngila jangan onu ke school ngila pas tu school ngila adap ya kitu kijing hikai ngila pas ya katu ngila yo jing hikai ya katu subjek kamot kelakut kamot om dei bangidang wanra apat sahadu yen tikade kata ka ba ni ju shi sha hikai ha ka yang kasam ka jonga ba ngim ju ya thu khana niam hapreng ka yang kasam ka jongi namar kita ki khana niam kim shim dei ki ba upale ula ayangi ba hadu hayang shatja kiniam hi ki debi ke jing ya lang ka kan hun ka bang ini kan du ki parlok kumno bagini selok ya kanu kanu ka kam babaha na ka bantak em lang salang pat kam dei pat bangin wan ra hadu hayang nama kita kiniam hi ki long bet kumba ni dei ban lek kum shaki office ni lek chek lala kita ki jakatri ni dan lala ka jong ka jing tri te ka tu ka kam ka batri nang tu na jing tri fenomon ra abiang ya tu subjek hayang ka tu ka kam jong phi ba phi tri ha office ka lakut ang tu ha office om dan kam ba phen hap ya thu khana ya ini i men kemi kin ki khun ship pan tri lem ki kam jonga ki ba ha office om dan kam ban ong ba shwaban bam jaro to ngine keren no shwa kan kam office dikade kata ka bang iwan ra ya ki taki long jeng ki jongi shwaban ba me ka ja ni wan ra da ka kam niam ne yang mane shwa bang ne keren ya ka kam ru ya keren ya ong to ya duai shwa mun iwan ra ta ka kam ne yang mane bat man ta hadu ha ka sanshar ka khadaru wan ra shwa da ta ka kam ne yang mane te hendai kita ki kam niam baro ki dei ki kam ki bahabar bat ki badai tangkum ki ki jing hi kai ki ba kum bangi yo anak kita ki school bat kum kita ki kam ki bangi yo ha ki office ki bangi yo ada ka tulop nila yo ayaka jing hi kai kum no bangi tai ki kam nginang sempang ha bangi ya school ru nginang puli nginang stan kade kata ka ba ki dei ki bahabar kita ki jing hi kai niam kita hi ki bahabar ki bangim dei banginan ra ha ki yang kisam ki jongi khanang ba khajat ban riyo jongi kan num pharia kumne kumbang ni long manta